You say, "Holy, holy God Almighty." Holy, holy God Almighty. It's a privilege. It's a privilege to worship you. Maker of the universe. Maker of all universe. It is an honor. It's an honor just to stand. We sing again, "Holy, holy." Holy, oh, yes, you are, Lord God Almighty. It is a privilege. It's a privilege to worship you. Maker of all universe. It is an honor. It's an honor just to stand before you. With a grateful heart, with a grateful heart, I lift my hands to you, proclaiming, Lord, you reign. Oh, with a grateful heart, with a grateful heart, I lift my hands to you, proclaiming, Lord, you reign. You reign. We'll say, "Great are you, Lord." Great are you, Lord. Worthy to be praised. Worthy to be praised. Oh, Father, you reign. Great are you, Lord. Worthy to be praised. Worthy to be praised. Oh, Father, you reign. You reign, you reign, Lord God. Ngin ïa ka Khasi bakhuid bakhuid. Bakhuid bakhuid, lei ba don. Long ka burom. Long ka burom ban mane ïa me ko Kpa. Me long u nongthaw. Oh. Long ka burom. Long ka burom ban ïeng ha. Sa shisien ngin ïa bakhuid bakhuid. Bakhuid bakhuid, lei ba don. Ngi long ka jinglong ka jong me ko Kpa. Long ka burom ban mane. Oh, shisha ka long ka burom ban mane. Nongthaw ka pyrthei ba pyrthei. Long ka burom. Long ka burom ban ïeng ha. Da dohnud sngewbha nga rah lynti sha me. Bna Trai me synshar. Oh, la shisha me synshar ko Trai. Da dohnud sngewbha nga rah lynti sha me. Bna Trai me synshar. Me synshar, me synshar. To ngin pyndap shang baroh. Rah long U Trai. Ba tei ban ïoh ïaroh. Me ba tei ban ïoh ïaroh. Tang ma me ko Trai. Ko Pa me synshar. Rah long U Trai. Ba tei ban ïoh ïaroh. Oh, ba tei ban ïoh ïaroh. Trai. O Blei uba khraw, khraw long u Trai, khraw long u. Sa shisien da ka sur kaba jam ngin pyrta ngin rai. Khraw long u Trai. Khraw Blei ba khraw ha ka ri ka jong ngi. Khraw long u. O halor ki jingpang ki jingshitom long u Blei ba khraw. Khraw long u Trai. Khraw long u Trai. O ngin pynjah ban ong. Khraw long u Trai. Batai ban ïoh ïaroh. Batai ban ïoh ïaroh. Ko Pa mesen shai. Khraw long u Trai. Batai ban ïoh ïaroh. Batai ban ïoh ïaroh. Great are you, Lord. Ko Pa, great are you, Lord. Great are you, Lord. Greatly to be praised. Greatly to be praised. Father, you reign. Great are you, Lord. Greatly to be praised. Greatly to be praised. Father, you reign. O sa shisien te ngin rai ki jingïaroh jong u Trai. O ngin ïa ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong u. Halor ki jingpang ki jingshitom ki jong ngi. We have declared the name of Jesus over our sickness, over every bondage, over every circumstances. Because our God is great, He is greatly to be praised. His greatness is unsearchable. Oh, Shelia, da, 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 Moriondo. Me long u Blei ba khraw, ban me leh kiei kiei kiba phylla ko Trai. Me long u Blei tang ma me hi. Jisu, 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 Jisu. Oh, ngi rah ïa ki sur ban ïaroh ïa me. Oh, ba khraw long u Trai. Yeah. Hey. Jisu, Jisu, Jisu. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Oh, ham kai Hosana. Ham kai Hosana. Tu Raja wo, tu Raja wo ka, he Raja. Tere mahima hoye sada. Tu hai Prabhu hamara. Ham gaye, ham gaye Hosana. Tu Raja wo, tu Raja wo ka, he Raja. Tere mahima hoye sada. Tu hai Prabhu hamara Khuda. Ham gaye, ham gaye Hosana. Tu Raja wo ka, he Raja. Tere mahima hoye sada. Tu hai Prabhu hamara Khuda. Ham gaye, ham gaye Hosana. Tu Raja wo ka, he Raja. Tere mahima hoye sada. Tu hai Prabhu hamara Khuda. And the angels cry, "Holy." All creation cries, "Holy." You are lifted high. Holy, holy forever. Hear your people say, Hear people sing. Oh, to the King of Kings, to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. Angel ki ïa rwai, angel ki ïa rwai. Ba jingpynlong ki rwai, jingpynlong ki rwai. Ba me long ba kyntiew, me long ba kyntiew. Ba sha ki bymjukut, sha ki bymjukut. Oh, jaitbynriew ki rwai, jaitbynriew ki rwai. Me long u bakhuid sha u syiem ki syiem. Oh, me long bakhuid bad men ïai long bakhuid sha ki bymjukut. Oh, sa shisien ki rwai, bad angel ki rwai. Oh, bakhuid, jingpynlong ki rwai. Me long bakhuid, me long ba kyntiew, bakhuid sha ki bymjukut. Oh, jaitbynriew ki rwai, jaitbynriew ki rwai. Oh, baroh ki jaitbynriew ki rwai, man me ïa me ko Trai. Sha u syiem ki, me long u syiem ki syiem. Bad men ïai long bakhuid sha ki bymjukut. Oh, shisha ko Trai. Ka kyrteng ka jong me ka long halor ki kyrteng baroh. Bad ki khohsiew ki hap ban dem. U thylliej u hap ban phla. Bad i tang ma me u syiem ki syiem bad u Trai ki trai. U Blei halor baroh. Ban ngi rwai me long uba dei, uba dei, uba dei, uba dei. Sa bidut ka ïing pavitra, ïa jaka ïing pavitra, u jong u Trai ïing pavitra, sada pavitra. Tere lok ka ïing, Maharaja, Maharaja ko pavitra, tu sada rahega pavitra, sada pavitra. Yeshu naam srishti hai. Yeshu naam srishti hai, Yeshu naam mahan hai, Yeshu naam sab naamon se uncha. Har singhasan, har singhasan, shasan, hukumat aur taakat, Yeshu naam sab naamon se. One more time, say Yeshu naam, Yeshu naam chalta hai, Yeshu naam. Oh, Yeshu naam sab naamon se uncha. Har singhasan, har singhasan, shasan, hukumat aur taakat, Yeshu naam sab naamon se uncha. Your name is the highest. Your name is the highest, and your name is the greatest, and your name stands above them all. All thrones, and all thrones, and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy." You are lifted high, Jisu, ngi ïohi, your name is the highest. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones, all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Yeshu naam, Yeshu naam shreshtha hai, Yeshu naam mahan hai, Yeshu naam sab naamon se uncha. Har singhasan, har singhasan, shasan, hukumat aur taakat, Yeshu naam sab naamon se uncha. Sabhi doot gaye, pavitra ye jahan gaye, pavitra uncha uthaye, pavitra sada pavitra. Tere lok gaye, tere lok gaye, pavitra Maharaja ko, pavitra tu sada rahega, pavitra sada pavitra. Bad men ïai long, ngi rwai, bad men ïai long bakhuid sha ki bymjukut. Sa tang shisien ngi rwai, bad men ïai long, bad men ïai long bakhuid sha ki bymjukut. Haleluya. Ka kyrteng ka jong u ka long la ki kyrteng baroh, amen. Bad ka kyrteng ka jong u baroh ki hap ban dem, ki khohsiew ki hap ban dem, ki hap ban phla. U Jisu long U Trai. Haleluya, amen. Amen, amen. Phi lah ban shong. Haleluya. Haleluya. Kumno ki bangeit ki long? आप विश्वासी लोग कैसे हो आप लोग? Amen, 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 amen. Ka long ka jingkmen ban ïadon biang kumne sa shisien ha ka ïing ka jong U Trai. ये काफी खुशी की बात है जब एक बार फिर से हम विश्वासी लोग इस तरह से आ पाए हैं। Ban ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. प्रभु के वचन को सुनने के लिए हम आए हैं। Kwah ban ong ba hapoh GCC ngi kham pher. मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम GCC में थोड़ा अलग हैं। Ka daw ka long namar ba ngi don ïa ka jingkhot ka jong U Blei. कारण यह है कि परमेश्वर का बुलावट। Ki don ar jait ki sermon lah ban ong. मैं ये कह सकता हूँ कि दो प्रकार का शिक्षाएं हैं। Kawei ka jait sermon ka long ban ktah ïa ki dohnud jong ki bangeit. और Ban lam ka jingkyrkhu ïa ki briew shimet shimet. और एक प्रकार का जो प्रचार है जो लोगों को छूता है, लोगों के मन को स्पर्श करता है। Bad ka don pat de sa kawei ka jait sermon bad kata ka long ban ïalam ïa ka balang sha kata ka direction kaba U Blei u kwah ba u la buh ïa ka balang ba ka kan ïaid. और दूसरा शिक्षा ये है कि परमेश्वर चाहता है कि हम प्रभु के कलीसिया को जो है प्रभु की दिशा में चलाएं। Te kum ka balang hapoh ka Grace Covenant Church ngi don ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei. तो grace covenant church होने के नाते परमेश्वर की ओर से हमारे जीवन में बुलावट है। Bad ngi don ïa kata ka destiny ha kata ka jingkhot ka jong U Blei. और परमेश्वर का बुलावट में हमारे पास एक मंजिल है। Namar kata ka daw ki long, kim long kumjuh na kawei ka por sha kawei pat ka por. तो इसी कारण हर बार एक ही तरह नहीं होता है। Te ngi ainguh ïa U Blei namar ka jingkhot kaba khuid ka jong u. हम धन्यवाद करते हैं कि परमेश्वर का पवित्र बुलावट हमारे जीवन के लिए है। Te kumba la pdiang sngewbha da i pastor mynne ba ïalam ka jingïaseng. और जिस तरह के शुरुआत से पास्टर्स ने आप सभी का स्वागत किया है। Nga ruh nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khun jong U Blei. मैं भी आप सभी का स्वागत करता हूँ। Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa i Presbyter W. Diengdoh iba don bad ngi hangne, i bym ju kham don Namar ba i peit ïa ki balang shapoh, shatai shapoh West. तो प्रेस्बिटर W डिंगडो को भी हम स्वागत करते हैं। Haba ong West ka mut sha America, hynrei ka mut Eastern West. वो जो कहता है, जो कि वेस्ट वाला जो कहता है, ये अमेरिका नहीं, बल्कि कहता है मेघालय में ही है। Amen, hallelujah. Te ka jingthrang ka dohnud jong nga, ka jingduwai ka jong nga ka long ba ngin ïohi noh te ba kine baroh khoit kine ki gallery shane kin dap lut da ki briew. मेरा चाहत Ki khun ki jong U Blei kiban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin trei noh. Ngin leh ei ei shimet shimet bad kum ka balang hi baroh kawei. तो मेरे अंदर यही चाहत है कि, है ना, ये जो सारा जो खाली स्थान बड़ा है ना, बड़ा, मैं चाहता हूँ कि ये भर जाए। तो इसी कारण चलिए हम सभी मिलकर व्यक्तिगत व्यक्तिगत हम कुछ करें, लोगों को लाए प्रभु के घर। Te ngin ïa peit mynta la katto katne taïew shaphang ka jinghikai ha ka jong ka fivefold ministry. और कुछ हफ्ते से हम यही शिक्षा दे रहे थे पांच पद की सेवकाई के विषय में। Balei ba ngi hikai kane, ba ngi hikai, ba ngan ïa hikai? क्यों मैं आप लोगों को सिखाया हूँ और सिखाता रहूंगा? Namar kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi kum ka balang. क्योंकि ये परमेश्वर का बुलावट है कलीसिया के लिए। Ba ngi long kumne kumba ngi long mynta ruh ka dei ka jinghikai kiba ngi la ïoh naduh ka por kaba shuwa ban sdang ïa ka balang. ये इसलिए ऐसा है क्योंकि परमेश्वर का बुलावट है, जो कि कलीसिया का शुरुआत होने से पहले ही परमेश्वर के वचन के द्वारा हमें अगुवाई किया है। Te namar ba ka jingthrang ka jong ngi ki nongïalam ka long ba baroh kiba ngeit kin sngewthuh hangno ka balang ka ïeng. तो इस सारे अगुवाई लोगों के मन का यही चाहत है कि सारे विश्वासी लोग इस बात को जाने कि कलीसिया व्यक्तिगत व्यक्तिगत में या कि कलीसिया के रूप में अभी कलीसिया किस जगह पे है। Kaei ka jingngeit kaba ka balang ka don? है ना, कलीसिया के पास में कौन सा विश्वास में होकर कलीसिया चल रहा है अभी? Kaei kata ka calling kaba U Blei u khot ïa ngi? प्रभु ने किस बुलावट से हम लोगों को बुलाया है? Te namar kata daw ngi kwah ban hikai ym shuh tang iwei bad ar bad lai bad saw ngut ki nongïalam lane ki Bible students, hynrei ngi kwah ban hikai ka balang hi baroh kawei. तो इसी कारण जो मैं केवल एक, दो या तीन, चार को नहीं कहता, सारा कलीसिया को मैं सिखाना चाहता हूँ। Namar ba ka jingthrang ka jong nga bad ka jong ngi ki nongïalam barabor ngi ju ong ïa phi ba ym tang iwei bad ar, hynrei ka long ba baroh ka balang kan poi ka por ha kaba ngin hap ban involve ha ka kam ka jong U Blei, ynda ba ka por ka la poi ba U Blei u sa leh ei ban wanlam ïa ka jingpynim ïa ka pyrthei. तो इसी कारण जो है कलीसिया होने के नाते, अगुवाई होने के नाते भी केवल एक या दो अगुवाई लोग ही नहीं, बल्कि सभी अगुवाई लोगों का यही चाहत है कि संपूर्ण विश्वासी लोग कहता है अपने आप को मजबूत करे, तैयार करे, क्योंकि एक समय आएगा जो परमेश्वर जो है बहुत सारे विश्वासी बहुमूल्य आत्माओं को कलीसिया में लाएगा, उस समय हम उसको संभाल सके। Te nga da kyntu ïa ngi ki bangeit ba haba ngi wan sha jingïaseng, khamtam ha kum kine ki sngi mynta kiba nga ïoh ban hikai ïa kane ka subject. Te nga kyrpad ïa phi ki bangeit sngewbha wat klet seh ban wanlam Bible bad ban wanlam ki notebook jong phi, da thoh, namar balei ba lashai shisngi kumba u Paul u ong ïa u Timothy ba ngin long ready barabor ban ai ka jingjubab sha ki briew. Namar lashai shisngi haba ki briew kin kylli na ngi, kaei ka nongrim jong ka balang kaba phi don? Bad kin wan kiwei kiwei de ki different voices kiban wan kiban ïaleh pyrshah ïa ngi. Lada ngim don ïa ka nongrim, bad lada ngim sngewthuh, bad lada ngim don ka ktien ka jong U Blei, ngi lah ban shah kynting noh shawei. तो इसी कारण मैं ये आप सभी से विनती करता हूँ, जब भी आप, है ना, कहता है कलीसिया में आते हैं, खास करके इन दिनों में जो मैं ये five fold ministry के बारे में शिक्षाओं को दे रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप आए और जब भी आते हो तो बाइबल भी ले आए, साथ में नोटबुक भी लेके आइए, इसको लिख के रखिए, क्योंकि एक समय आएगा इसका जरूरत पड़ेगा। क्योंकि सारा पौलुस ने तिमोथी कहा, कहता है कि, है ना, तैयार रहना हर समय लोगों को जवाब देने के लिए, जिसको जरूरत है। और खास करके कहता है उन गलत शिक्षाओं से भी अपने आप को रक्षा करने के लिए परमेश्वर का वचन को जरूरत है। Te lada jia pat de ba phim lah ban leh kumta hangne ruh, hynrei da poi sha ïing ha ka por kaba lait ka jong phi, da pynlong khnang bad da pynbeit khnang ïa lade ha kata ka rukom, ha kaba phin shong ban peit ïa ka jinghikai na ka YouTube kaba kin sa buh, ba nangta sa pule ka ktien U Blei bad sa thoh. Khnang balei ba kiei kiei baroh kiba ngi kren mynta nangne kan ym dei kaba ngi shu kren na kano kano ka pyrthei, na kano kano ka kot. Hynrei ka barabor kaba ngin kren ka dei beit na ka ktien ka jong U Blei. और मान लीजिए और कहाँ चर्च में आप लिख नहीं पाते तो ऐसा कीजिए, है ना, कहता है कि जब आप आते हैं, अच्छी तरह सुनिए और घर में जाके, है ना, इसको अच्छी तरह से जितना आप लिख सके लिखिए। और कहते हैं यूट्यूब में भी कहता है कि आपको मिलेगा, शायद लोग रखेंगे, तो उसमें भी कहता है तैयार कीजिए ताकि आपको जो है नुकसान का सामना ना करना पड़े। Kumba nga ong mynta nga ban biang sa shisien ba kata ka long ba ka jingthrang ka jong ka dohnud ka jong nga ka long ba ym tang ba ngin shu long kita ki Khristan kiban shu wan jingïaseng, ai ka jingïarap, ai ka pisa, ai kaei kaei kaba donkam ha ka balang. Hynrei ka jingthrang ka long ba ngin long kita kiban long nongtrei wat ha ka kam ka jong U Blei hadien habud. मैं फिर से कहना चाहता हूँ, मेरे मन का ये चाहत नहीं कि आप हर रविवार को आए, रुपया पैसा दे और कहता है कि एक विश्वासी ही जीवन खत्म हो जाए, ऐसा नहीं। मैं चाहता हूँ कि हम सभी लोग मिलकर परमेश्वर का उस कार्य को आगे बढ़ा सके, परमेश्वर कार्य में हम शामिल हो सके। Ba ngi peit ïa ki video kiba katto ne por mynshuwa ngi peit ki video kiba dei ba ka China. Hap ka don ki revival khamtam ha kito ki underground churches, ha kaba ki kynthei kiba don tang khyndiat tylli ki sla Bible, ki long ki nongïalam ïa ki hajar ngut ki bangeit kiba don ha ki balang kiba ki peit. है ना, कुछ समय पहले की बात है जो हमने वीडियो देखा चाइना में, कैसे कहता है कि अंडरग्राउंड में है, चर्च में होते थे उन लोग, और उसमें उनके पास सारा का सारा बाइबल नहीं होता, कुछ कुछ बाइबल का कुछ पन्ना ही होता था। उसमें से भी कहता है बहुत सारे लोग जो है, कहता है बहुत सारा हजार हजार लोगों को जो है, उन लोगों को, है ना, एक लीडर के रूप में उन्होंने सेवा किया है। Ki knieh tang ban ïoh rung bad ban ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Ki don tang khyndiat sla, ki ïoh na ei na ei, ki shu pule, kata ki bangeit ïohi ha kito ki YouTube, ki bangeit hapoh ki underground churches ki ïam, ki ainguh ïa U Trai. Te namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa ngi ki khun jong U Blei, ka jingthrang ka dohnud ka jong nga ka long ba baroh na pdeng jong ngi ngin long equipped. Ynda la poi kata ka por ha kaba U Blei un sa leh ïa kiei kiei kiba un leh shuwa ka jingwan ka jong U Trai Jisu. Ong bad nga haleluya. हालेलुया। तो उन दिनों में ऐसा होता है, उनके पास केवल एक या दो पन्ना होता है बाइबल को, कहीं ना कहीं से उनको मिला होगा, वो भी पढ़ते थे और लोग उस वचन को सुनने के लिए इतना ज़्यादा प्यासा और भूखा हो रहते थे। मैं ये कहना चाहता हूँ, चलिए इस, हाँ, हम भी कहता अपने आप को तैयार करें परमेश्वर के इस बड़े काम को करने से पहले या परमेश्वर का, हाँ, आगमन से पहले आप अपने आप को हम तैयार करें परमेश्वर के वचन के द्वारा। To ïa peit bad nga katto kine ki dkhot na ka Bible, ba kata ka long na ka shithi sha ki Ephesus lynnong ba 4, ngin ïa pule dkhot 11 haduh 14. है ना, हम देखेंगे किताब की, परमेश्वर की वचन इफिसी किताब 4 अध्याय का, है ना, 11 से लेके 14 तक में हम देख सकते हैं। U la long ma u Jisu uba la ai ka jingai sngewbha ha u bynriew. U la thung katto katne ngut ban long ki apostol, ïa kiwei ki nongïathuhlypa, ïa kiwei ki nongïalap, ïa kiwei ki nongsharai balang bad ki nonghikai. और हम इस जगह पे देखते हैं, परमेश्वर, ये यीशु मसीह का दान है कलीसिया के लिए, और उसने कुछ को प्रेरित करके नियुक्त किया, किसी को भविष्यवक्ता, किसी को प्रचारक और किसी को सुनाने और किसी को शिक्षक के रूप में, पांच प्रकार का वरदान को हम देखते हैं इस जगह पे। U la leh ïa kane ban pynkhreh ïa ki briew jong u, ki briew jong U Blei, baroh na ka bynta ka kam, na ka bynta ka kam jong ka jingshakri ba kynja mynsiem khnang ban tei ïa ka met U Khrist. जिससे पवित्र लोग शुद्ध हो जाए और सेवा का काम किया जाए और मसीह का देह उन्नति पाए। Ba kumta ngin ïa wan lang baroh sha kata ka jinglong kawei ha ka jingngeit ka jong ngi bad ha ka jingtip jong ngi ïa U Khun U Blei, ngin long ki briew kiba la rangbah bha, kiba kot shaduh ka rynïeng ka jinglong rangbah pura U Khrist. जब तक कि हम सब के सब विश्वास और परमेश्वर के पुत्र के पहचान में एक ना हो जाए और एक सिद्ध मनुष्य ना बन जाए और मसीह के पूरे डील-डोल तक ना बढ़ जाए। Te ngin ym long shuh kum ki khynnah ba la pynshad kynting da ki jinghikai, da ki jingat phyllung bad ki jingbeh ka eriong, man ba ka kylla da ki jinghikai jong ki riewshukor kiba ïalam ïa kiwei pat sha ka jingbakla da ki buit sianti ba ki pynmih. ताकि हम आगे को बालक ना रहे और जो मनुष्य लोगों को ठग विद्या से, चतुराई से उनको भ्रम, हाँ, भ्रम की युक्तियों के और उपदेशक के हर प्रकार के, हाँ, झोंके से उछाले और इधर उधर घुमाए जाते हो। Nga kwah ïa ngi ba ngin bat ïa ka tungwi ka ktien ha ka dkhot kaba 13. मैं चाहता हूँ उस वचन को ध्यान देखिएगा, 13 अध्याय, 13 वचन है वह। Ha kane ka Khasi Bible kam don, hane ka English ka don. Ba ka kyntien kaba nga kwah ïa ngi ba ngin ïa bat lang, ba ngin kynmaw, kane ka long, ha ka English Bible ka ong, until, tad haduh, until we come to such unity, until we come, until, bat bha ïa kane ka kyntien, until. तो 13 में लिखे, शुरुआत में ऐसा कहता है, जब तक कि हम सब के सब विश्वास में एक ना हो जाएं। उस वचन में जब तक बोला गया, उस वचन को ध्यान दीजिएगा। Kaba mut ba katba ka balang kam pat long ready ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu Khrist, kine ki jingshakri kiba san tylli, ka fivefold ministry kan dang ïai bteng. मैं ये कहना चाहता हूँ, देखिए, यहाँ में बोला, जब तक, है ना, कहता है कि, यानी कि जब तक कि कलीसिया परमेश्वर के पुत्र की पहचान, हाँ, उसके पुत्र की पहचान में एक ना हो जाए, तब तक जो है, ये five fold ministry या पांच पद का शिक्षा जो है, बना रहेगा। U Trai Jisu un ym pat weng noh ïa kine ki san tylli ki jingshakri na ka balang tad haduh ba ngin da poi sha kata ka jingkwah ka jong U Blei ba ïa ka balang ba ka kan long kumba u kwah ba kan long. और मैं ये कह सकता हूँ, प्रभु यीशु मसीह तब तक जो है ये पांच पद का शिक्षाओं को तब, हाँ, कलीसिया से नहीं हटाएगा, जब तक कि कलीसिया जो है उसकी पहचान, प्रभु यीशु मसीह के पहचान में एक ना हो जाए, उसका एकता में ना आ जाए। Haduh ba ka balang ka da long la kloi, kumba nga kren na ka por sha ka por ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu. Haduh ba ka balang kaba long kata ka nongleit kurim ka jong U Khrist kan long kaba la long ready ba ban ong, wan Trai Jisu. हाँ, जैसे कि मैं काफी बार आप लोग को सिखाया हूँ, हाँ, जब तक कि कलीसिया पूरी तरह से तैयार ना हो जाए यीशु मसीह का आने का इंतजार करने में, जैसे कि यीशु मसीह दुल्हा है और कलीसिया दुल्हन है, अब दुल्हन जो है, दुल्हन के लिए पूरी तरह से तैयार ना हो जाए। Bad nga kwah ruh ban buh pat de ïa kane ka jingmaham hapdeng jong ngi. और साथ ही साथ मैं एक चेतावनी भी देना चाहता हूँ आपके बीच में। Bad ïa kiwei ruh ki ban sa peit lyngba kine ki YouTube. और जो लोग बाकी बाद में जो कहता है YouTube के द्वारा आप देखेंगे। Ba ngim lah pat de ïa kaba ngin shu leh suki, ba ngim lah pat de ïa ka ban shu leh sting ha ka jingïadei bad kane ka bynta. और क्योंकि इस बात को लेकर हम लापरवाही भी नहीं कर सकते, उस बातों को लेकर हम आलसीपन भी नहीं दिखा सकते हैं। Namar ba lada ngi leh sting, ngi leh suki, bad ngim shim khia, ka Baibl hi ka ong ba U Trai Jisu hi u ong, na ka bynta kiba la jied, yn pynlyngkot noh pat ïa ka por. Kaba mut ba lada U Trai u la ai ngi ka por ba ngin pynkhreh, ngim leh kata, ngim lah ban ong balei Trai me wan ha kumne ka por ba ngam pat pynkhreh. Ma U Trai u ong na ka bynta kita kiwei pat, um banse ban pynlyngkot noh ïa ka por. अगर हम इसको लेकर, यहाँ कहता है कि ये अपने आप को तैयारी करने को लेकर या उसको, हाँ, अपनाने को लेकर हम धीरज दिखाएं, लापरवाही करें, तो ये ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि प्रभु का वचन ये कहता है कि चुने हुए लोगों के कारण जो है उसको समय को घटा दिया जाएगा। इसी कारण आप ये नहीं कह सकते कि क्यों प्रभु आप आ गए, मैं तैयार नहीं था। Te ka jingai ka jong U Trai Jisu kum ki jingai sngewbha sha ka balang ïa kine ki jait jingshakri kiba san tylli kiba ngi ong ka fivefold ministry, ki long ban pynkhreh ïa ka balang na ka bynta ba kan long kaba biang hashwa ka jingwan ka jong U Trai Jisu. और परमेश्वर का वचन के अनुसार हम देखते हैं तो प्रभु ने ये पांच पद का सेवका या five fold ministry कलीसिया को इसलिए दिया है ताकि यीशु मसीह का दुल्हन को तैयार कर दिया जाए। Ong bad nga haleluya. मेरे पीछे हालेलुया बोलिए। Ngi la peit ha kane ka taïew ba la dep. हाँ, जो कि पिछले हफ्ता में जो कुछ हमने देखा था। Ïa kawei na ka jingai, ïa kawei na ka jingshakri kaba U Trai Jisu u ai. और वो सेवकाई, हाँ, जो कि एक दान जो प्रभु यीशु मसीह ने दिया है। Ba kata ka long ïa ka jingai, ka jingkhot ïa ki briew ban long ki apostle. और हमने देखा कि प्रभु का बुलावट, प्रभु यीशु मसीह का बुलावट कुछ लोगों को जो है प्रेरित होने के लिए, यानी कि अपोस्तल होने के लिए बुलाया है। Bad mynta ngin ïa peit ïa kawei pat kaba ar pat ka jingshakri ka dei ki nongïathuhlypa, prophets lane prophetic ministry. ये पांच पद, कहता है, five fold ministry का दूसरा जो सेवक है, आज उसके विषय में हम देखेंगे, वो है भविष्यवक्ता। Ka jingshakri jong ki nongïathuhlypa kam kut noh tang ha ka Testament kaba rim. तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि भविष्यवक्ता का सेवकाई जो है, कहता है, पुराना नियम में आकर ही खत्म नहीं हो जाता। Hynrei ka dang ïai bteng haduh kane ka sngi tad haduh ka jingwan U Jisu. और आज के दिन तक भी कहता है वो सेवकाई है और यीशु मसीह के आने तक ये सेवकाई बना रहेगा। Kumba ka long ba U Trai Jisu u khlem pat pynkut ban ai ïa ka jingshakri jong ki pastor, ïa ki nongïalap bad ki nonghikai, kumjuh ruh U Trai Jisu u khlem pat pynkut ban ai ka jingshakri ki apostol bad ki nongïathuhlypa sha ka balang. जैसे कि हम जानते हैं, आज के दिनों में जो कि पास्टर्स लोगों का सेवकाई, प्रचारक लोगों का सेवकाई, शिक्षक लोगों का सेवकाई जो आज भी बना है, उसी तरह से मैं कह सकता हूँ कि भविष्यवक्ता का सेवकाई भी बना हुआ है और प्रेरितों का सेवकाई भी बना हुआ है। Lada phi kynmaw ka jingkylli kaba nga kylli ha ki taïew ba la leit noh ka long, hato don mo ka jingshakri jong ki nongïathuhlypa ha ka balang kaba nyngkong? Hooid, don ka jingshakri ki nongïathuhlypa. मैं आपसे पिछली बार भी सवाल पूछा था कि आप, हाँ, शुरुआत के कलीसिया में कहता भविष्यवक्ता का सेवकाई था, जवाब है हाँ। Ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Ki Kam ki Apostol 13 dkhot ba nyngkong. हम परमेश्वर के वचन से हम देख सकते हैं ना, उसका प्रेरितों की किताब 13 अध्याय का पहला वचन। Ha ka balang ha Antiok la don katto katne ngut kiei ki nongïathuhlypa. हमें कहता अंताकिया के कलीसिया में कुछ भविष्यवक्ताएं थे। Ki don ki nongïathuhlypa ha ka balang kaba nyngkong, ki don ki nongïathuhlypa ha ka balang, ha ka kitab Ki Kam ki Apostol. तो मैं ये कहना चाहता हूँ, कहता शुरुआत की कलीसिया में, है ना, उस जगह में भविष्यवक्ता का सेवकाई था, भविष्यवक्ता थे। Ngi ïohi shuh shuh ruh ba ki dang don sa kiwei de ki nongïathuhlypa, ka ktien jong U Blei ka ong ba u Judas bad u Silas ruh ki dei ki nongïathuhlypa. Ba ha ka dkhot kaba, ka lynnong ba 15 dkhot ba 32. U Judas bad u Silas kiba long ki nongïathuhlypa. तो कहता है, प्रेरितों की किताब 15 अध्याय का 32 में आप देख सकता है, यहूदा, है ना, यहूदा और सिलास भी जो है, वो भी भविष्यवक्ता थे। Nangta don sa uwei de uba ka kyrteng jong u ka long u Agabus. और दूसरा एक नाम है जिसका नाम अगाबस है। Ngi la don hangta bun sngi mynba u nongïathuhlypa uba kyrteng u Agabus u la wan poi ha Judia. तो हम देखते हैं, हाँ, कहता है कि जुडिया में जो कहता है, अगाबस नाम का भविष्यवक्ता आया। Ngi ïohi ka kyrteng jong ki nongïathuhlypa ha ka balang kaba nyngkong. तो हम देखते हैं, शुरुआत की कलीसिया में ये कहता है, ये भविष्यवक्ता के नामों को हमने देखा है। Namar kata ka daw, ka jingshakri, ka ministry jong ki nongïathuhlypa kam kut tang ha ka kitab kaba rim. तो इसी कारण मैं ये कहना चाहता, ये भविष्यवक्ता का जो सेवकाई जो है, केवल पुराना नियम में ही आकर खत्म नहीं हो जाता। Hynrei ka dang continue haduh mynta. लेकिन वो जो है, लगातार आज के दिन में भी है। Ba ngin sa sngewthuh bha ïa ka jingdonkam jong ka jingshakri jong ki nongïathuhlypa, ynda ngi la peit ha kiwei pat de ki session kiban sa wan, ha kiwei pat de ki sngi U Blei. तो ये भविष्यवक्ता के सेवकाई के विषय में है, हम और अच्छी तरह से समझ सकेंगे जब आने वाला दिनों में जब मैं आपको सिखाऊंगा। Bun bun sien ki nongïathuhlypa ki kham im ka jingim kaba long strange, weird. है ना, आप जानते हैं, कहता भविष्यवक्ता लोगों का जीवन जो है, थोड़ा उन लोगों का कामकाज करने का तरीका भी थोड़ा अलग ही होता है, अनोखा होता है। Ngi ïohi kum u Ïoannis u nongpynbaptis, uwei na pdeng ki nongïathuhlypa. तो हम जानते हैं, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, इसका जीवन के विषय में हम जानते हैं। U shong sha khlaw. वो जंगलों में रहता था। U phong da ka snieh ut. है ना, ऊँट का चमड़ा पहना करता था वो। U bam da ki puit bad da ki ngap. Da ka ngap khlaw. टिड्डियाँ खाया करता था और मधुमक्खियों का जो रस भी खाया करता था। Bun sien kine ki pro, ki nongïathuhlypa ki long weird, ki long strange ha ka rukom im jong ki. और मैं ये कहना चाहता हूँ, भविष्यवक्ताओं का जो जीवन जो है, रहने का तरीका, उन लोगों का कामकाज करने का तरीका थोड़ा अनोखा ही होता है। Bad teng teng ha ka jingleh jong ki ruh. और कभी-कभी उनका काम करने का तरीका भी अलग ही होता है। Ngi ïohi kum u Agabus. तो अगाबस के बारे में हम जानते हैं। Haba u wan sha ka jaka kaba ki ïaseng lang. और ऐसा जगह में वो आया जहाँ पे बहुत सारे और भी लोग, कहता है कि संगति था। U ïohi ïa u Paul. उस जगह पौलुस को उसने देखा। Hapdeng jong u paidbah. और कहता बहुत सारे लोगों के भीड़ में। U Agabus u leit beit beit sha u Paul. उसके बाद अगाबस जो है पौलुस के पास गया हुआ। U law ïa u belt jong u Paul. उसके बाद में जाके, है ना, पौलुस का बेल्ट को उतार लेता है। U teh ïa lade bad kti bad kjat. उसके बाद उसका बेल्ट को लेकर अपना हाथ और पैर को बांधता है। U shong ha kyndong. उसके बाद कोना में जाके बैठता है वो। Baroh kiba don hangta ki la lyngngoh, balei une u nongïathuhlypa u leh bieit kumne. और लोग ये सोचने लगे, ये कहता भविष्यवक्ता क्यों इतना बेवकूफ की तरह हरकत किया है? Hynrei u ong pat kumne. लेकिन उसके बाद वो ये कहता है, Uta u briew ba dei trai ïa une u panpoh, ïa une u bel. तो उसके बाद अगबस ये कहता है कि इस बेल का जो मालिक है, Ki nongïalam jong ki Jiw ki la ap lypa ïa u hapoh Jerusalem ba kin sa teh sa khum ïa u bad ban sa ïalam byndi ïa u. और उसके साथ क्या ना कि यहूदी के जो अगुवाई लोग हैं, उनको इंतजार कर रहा था, उसको ले जाएगा, उसको कहता है जंजीर से बांध लेगा। Ki Kam ki Apostol 21, dkhot 10, 11, 12. आप देख सकता है, कहता है, पहली किताब 21 का 11-12 में आप देख सकते हैं। Namar kata da ong kiei kiei kiba nga kren ngan ai beit na ka ktien ka jong U Blei. तो इसी कारण मैंने कहा, जो कुछ भी मैं सिखाऊंगा, प्रभु के वचन के द्वारा ही सिखाऊंगा। Ngam kwah ban khleh um, ngam kwah ban dilute ïa ka ktien U Blei. मैं नहीं चाहता कि परमेश्वर का वचन को जो है मिलावट करूं और प्रभु का वचन को जो कहता है दिशा भटकाऊं। Namar ngin jop ïa ka jingpynshoi baroh dei da ka ktien U Blei. कि जितना भी कहता है सवाल जवाब होगा, जो कुछ भी कहता है परीक्षाओं से हम बचेंगे, वो प्रभु के वचन के द्वारा ही होगा। Ngin lah ban ai nia ba kita kiba leh pyrshah ïa ngi ka long ka ktien U Blei. अगर आप जानते कहता है कि आपका विश्वास को आप कहता किस तरह से रक्षा करेगा परमेश्वर के वचन के द्वारा। Ba ngi kynmaw ba U Jisu ruh u jop ïa u Soitan haba u wan ban pynshoi ïa u dei da ka ktien U Blei. आप जानते किस तरह यीशु मसीह ने शैतान को हराया है परमेश्वर के वचन को इस्तेमाल करते हुए। Namar kata da nga ong, bad nga ïa ong man ka por ïa ki bangeit barabor ka long, to ngin ïeit ïa ka ktien U Blei. तो इसी कारण हर बार मैं विश्वासियों से कहता हूँ, चलिए हम परमेश्वर का वचन को प्यार करें। U Jeremiah u ong, nga la shem ïa ka ktien jong me, nga la bam ïa ka, ba ka long kaba thiang ha nga. और यिर्मयाह ये कहता है, मैं तेरा वचन को लिया है, तेरा वचन को मैंने खाया, तेरा वचन बहुत कहता है, मीठा है। To ngin ïa peit mynta kaei ba ka Baibl ka ong. Ngi la don hangta bun sngi mynba u nongïathuhlypa uba kyrteng u Agabus u la wan poi na Judia. U la wan sha ngi, u la shim ïa u panpoh jong u Paul, ba u la teh ïa ki kti ki kjat da uta, ba u la ong, kane ka long kaei kaba u Mynsiem Bakhuid u ong ïa uta, ïa u trai jong une u panpoh, un teh ha kane ka rukom da ki Jiw ha Jerusalem ba kin sa aiti ïa u sha ki Jentil. Haba ngi la ïohsngew ïa kane, ma ngi bad kiwei pat kiba hangta ngi la kyrpad ïa u Paul ban ym leit sha Jerusalem. है ना, जब हम वहाँ बहुत दिन रह चुके और अगबस नामक एक भविष्यवक्ता यहूदियों से आया, उसने हमारे पास आकर पौलुस के कटिबंध को लिया और अपने हाथ पाँव बांधकर पवित्र आत्मा ये कहता है कि जिस मनुष्य का ये कटिबंध है, उसको यरूशलेम में यहूदी उसी रीति से बांधेंगे और अन्य जाति के हाथ में सौंपेंगे। Na mynta ka por nga ai hangne, ne me pule than. Nga kwah ban ong kumne, nga pyrkhat nga ong, balei ba u Agabus um shu ong beit te, Paul, lada me leit sha Jerusalem, ki Jentil ki la ap lypa. Bad kin sa teh ïa me, bad kin sa kem ïa me, bad kin sa aiti noh ïa ki Jentil ba me shah set byndi. Balei um shu ong beit kumta? Hynrei barabor kumba ong ïa phi ki leh ki long strange. मैं ये कहना U da shim ïa u panpoh jong u Paul, pyrkhat ma phi ka jingkyndit jong u Paul. Lada don mano mano mynta kiba shong hangne, dang shong, dang pynleit jingmut lyngngai, shu wan mano mano shu ong ïeng. Shu shim ïa u panpoh, da dei lei ba loose patlun te la lehraiñ em. Shu teh ïa lade shu ong ban bud long trai. Balei um tip seh mano ba dei trai, haba la shim na u Paul da tip em. है ना, Kata dei ka jinglong kaba kine ki nongïathuhlypa ki teng teng ki long strange. अब मैं इसलिए मैं कहा कि कहता कुछ कुछ भविष्यवक्ता जो उनका हरकत थोड़ा अजीब ही होता है। जैसे कि आप जानते हैं कि अगबस के पास में गया, पौलुस के पास में गया और जाकर कहता है कि बेल्ट को ले लिया। हाँ, तो आप जानते हैं जिसका, इसके बाद ये कहता है जिसका वो बेल्ट है वो कहता है कि यहूदी लोग इनको जो है इस तरह हाथ पैर को बांध कर जंजीर में डाल दिया जाएगा, जेल में डाल दिया जाएगा। तो उसको पता ही तो था इसका बेल्ट का मालिक कौन, सीधा सीधा बोल सकता था। Hynrei nga kwah ban ong pat kumne. लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, Tang namar ba ngi long strange pat kam mut ba ngi dei ki nongïathuhlypa. तो ये नहीं कि कुछ अजीब अजीब हरकत करने पर ही वो भविष्यवक्ता कहलाएगा, ऐसा नहीं है। Te thuh ïa kata? समझ में आ रहा है आपको? Bun sien ki nongïathuhlypa ki long strange. हाँ, काफी बार जो भविष्यवक्ता उनका हरकत थोड़ा अजीब रहता है। Ki long weird. हाँ, उनका हरकत थोड़ा अजीब होता है उनका। Hynrei tang namar ba nga long strange kam mut pat de la pynlong ïa nga nongïathuhlypa. तो क्या आपका हरकत अगर कहता है कि अजीब अजीब होता है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप भविष्यवक्ता कहलाएगा। Lehse ha kawei ka sngi ngan wan jingïaseng ngan phong da ka byrni. Wan ym ong ïa nga, eh, utu la wan, la dei nongïathuhlypa, utu la wan ba u phong da ka byrni. तो आप ऐसे नहीं कर सकता, एक दिन मैं कहता कि बोरा डाल के आ जाऊंगा, उसके बाद आप ये नहीं कहना, हाँ, ये भविष्यवक्ता है। Kam dei ka jinglong wiat, hynrei ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. मैं कहना चाहूँ, अजीब हरकत नहीं, बल्कि परमेश्वर का बुलावट, ये जरूरी है। Ngin ïa poi biang sha kane ka jingshakri jong ki nongïathuhlypa. तो फिर से इस भविष्यवक्ता का सेवकाई को हम देखेंगे। Ko kiba ngeit, sngewbha ban kynmaw bha ïa kane. तो सारे विश्वासियों से निवेदन है, अच्छी तरह से इसको याद कीजिएगा। Kynmaw bha ïa kane. इस बात को याद कीजिएगा। Ka don ka jingïapher kaba khraw bha hapdeng jong ka jingai U Mynsiem ban ïathuhlypa bad ka jingkhot ïa u briew ban don ha ka office kum u nongïathuhlypa. Nga lah ban ong na English, kiba sngewthuh English long kumne. There is a great difference between the gift of prophecy and the ministry or the office of a prophet. Don ka jingïapher kaba khraw hapdeng ka jingai jong u nongïathuhlypa bad ka jingshakri jong ki nongïathuhlypa. तो अच्छी तरह इस बात को सुनिए सारे विश्वासी लोग, क्योंकि इस तरह से कहना चाहता हूँ, ये जो है पवित्र आत्मा के द्वारा दिया गया वरदान जो है, भविष्यवाणी का वरदान, और कहता है कि भविष्यवक्ता के बुलावट, वो अलग-अलग बात है। फिर से कहना चाहता हूँ, पवित्र आत्मा के दिया गया वरदान जो भविष्यवाणी करने के लिए और भविष्यवक्ता का बुलावट जो है, इसमें अंतर है। Namar kata ka daw nga ong ïa phi ba ka jingkhot ka jong U Blei ïa ki bangeit, ka jingkhot ka jong U Blei ka balang, kam dei ba ngin shu ïa tang na sla, hynrei ba ngin ngam ha ka ktien ka jong U Blei. तो इसी कारण मैं कहना चाहता हूँ, परमेश्वर का बुलावट जो विश्वासियों के लिए केवल कहता है ऊपर ही ऊपर है ना, विश्वास में बना रहना, ऐसा नहीं। कहता है कि आत्मा के गहराई में जाना जरूरी है। Ynda la poi ka por haba ngin sa pule ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid bad nangta ka jingshakri jong ki nongïathuhlypa, ngin sa ïohi ka jingïapher bak la bak. और आने वाला समय में आपको मैं सिखाऊंगा पवित्र आत्मा के द्वारा जो वरदान दिया गया भविष्यवाणी करने के लिए और जो बुलावट, जो भविष्यवक्ता का बुलावट है, उसके विषय में हम सीखेंगे हम। Tang namar ba ma nga lane mano mano, man ka por ba ngi long jingïaseng, nga ïeng lane don mano ruh mano ba ïeng ban ong, kumne u ong U Trai, nga don ryngkat bad phi, nga ïeit ïa phi, ngan ïalam ma nga ïa phi. Na ka por sha ka por, don mano ruh mano, ym dei ma nga, nga leh kumta, nga ai kum kita i jingïathuhlypa, kam mut ba nga dei nongïathuhlypa. तो फिर से Wat nym pynlong ka jingïaseng ban khot ïa ki briew ban ordain nongïathuhlypa noh ïa nga lane ïano ïano. Kata ka dei ka jingai jong U Mynsiem katkum Nyngkong Korinth 12 ka dkhot. 12 ka lynnong, dkhot 10. Ngin ym peit mynta sngi, ap shuwa, ngin sa peit hadien. Hynrei ka don ka jingïapher bak la bak hapdeng ka jingai jong U Mynsiem ban ïathuhlypa, kita ki gift of the Spirit, bad ka office kaba U Jisu pat u khot. तो मैं चाहता हूँ अच्छी तरह इस बात को समझिए। मान लीजिए कि कहता है कि हर हफ्ता में आकर कोई ना कोई जो है कलीसिया में आकर कहेगा कि प्रभु आपके विषय में ये कहता है, प्रभु चाहता है कि आप बना रहे, विश्वास में बना रहे, प्रभु आपसे प्यार करता है, कुछ ना कुछ, मतलब हर बार कुछ ना कुछ कहता है। इसका अर्थ ये नहीं कहता वो इंसान या वो व्यक्ति जो है भविष्यवक्ता के रूप में, भविष्यवक्ता का बुलावट है। ये पवित्र आत्मा के द्वारा हो सकता उभारा गया होगा या पवित्र आत्मा के द्वारा बोला गया है, कहने के लिए कहा है। लेकिन कहता ऑफिस जो है या जो कहता बुलावट जो है, भविष्यवक्ता का बुलावट, ये अलग बात है। इसी का इस बात को अच्छी तरह समझिए। Lah ban buh Nyngkong Korinth 12:10. है ना, इसको हम देख सकते हैं पहला कोरिन्थी किताब 12 अध्याय का 10वां वचन में आप देख सकता है। U Mynsiem u ai ha uwei ïa ka bor ban leh ïa ki kambah, ha uwei pat ïa ka jingai ban kren ïa ki khubor jong U Blei, bad ha uwei pat ïa ka jinglah ban ïathuh ïa ki jingïapher hapdeng kine ki jingai kiba wan na U Mynsiem bad kita ki bym dei na U Mynsiem. Ha uwei la ai ka jinglah ban kren ïa ki thylliej bapher, bad ha uwei pat la ai ka jinglah ban batai ïa kaei kaba la kren ha ki thylliej bapher. Kine ki gift of the Spirit. ये में हम देख सकते हैं, पहला कोरिन्थी किताब 12 अध्याय का 10वां वचन में आप देख सकते हैं, ये कहता है कि आत्मा का वरदान के विषय में बोला गया है। किसी को सामर्थ्य का काम, किसी को भविष्यवाणी करने का काम, किसी को भिन्न भिन्न भाषा का अनुवाद करने वाला, अन्य अन्य काम, ये जो है पवित्र आत्मा का कहता है कि वरदान है जो दिया गया है कलीसिया को। To another miraculous powers, to another prophecy, to another distinguishing between the spirit, to another speaking in different kind of tongues, and To still another to interpret the tongues. Kine ngi sa peit lada don ka por ha kawei pat de ka por shaphang ki nine gift of the Spirit. Te ngi ïohi hangne, kane ka jingai, ka jingai ka jong U Mynsiem ban lah ban ïathuhlypa, ban lah ban kren, ba ngi ong ïa kita ki simple gift of prophecy. तो है ना, इस विषय में आप फिर कभी जो हम आत्मा के वरदानों के विषय में या पवित्र आत्मा के दानों के विषय में हम फिर कभी देखेंगे, समय मिला तो। ये जो है कि हम देखते हैं, साधारण जो है पवित्र आत्मा का, पवित्र आत्मा के द्वारा दिया गया है, क्या है कि वरदान ही है। U Paul haba u thoh sha ki bangeit Hebrew, u ong kumno, u ong ki don ar jait ki jinghikai. Ki jinghikai ka long na bynta ki khynlung kiba dang rit ban ai da ka dud. Bad nangta don kiwei pat de kiba la san ki donkam ïa kata ka solid food. Namar kata daw la bun ki snem ngi la long kiba shu rah da bilor dud beit. Man ka sngi U Blei ba ngi wan ha jingïaseng, jan man ka por rah bilor dud. Ka la dei ka por ïa ngi ban sdang ban ktah noh sha ïing doh. Ba ngin ïa bam, ba ngin ïa san, ba ka ktien jong U Blei ka ong tang kiba san ki lah ban bam ïa ki jingbam kiba eh. Hynrei ki khynlung te ki dih beit da ka dud. Hato ngi kwah ban shu rah dud, shu rah bilor dud ka shaba leit? Man ka sngi U Blei wan hangne ïoh bilor dud beit? Em. तो हम देखते हैं Ngi kwah ban san ha U Trai. है ना, इब्रानी के कलीसिया को जो है पौलुस के द्वारा कहा गया कि, है ना, कि दो प्रकार के विश्वासियों को देखते हैं, एक दूध वाला शिक्षा लेने वाला और दूसरा जो है कहता है कि कठिन शिक्षा जो कि मांस को चबाने वाला। तो इसी तरह समय आ चुका है, काफी समय से, है ना, हमने जो दूध प्रकार का शिक्षा को लिया है, तो अभी जो है कहता है मांस प्रकार का शिक्षा यानी कि कठिन शिक्षाओं को भी हमें अपनाना चाहिए। Ban sngewthuh ïa kane to ngin ïa phai bad nga ka ktien jong U Blei, Ki Kam ki Apostol 21 ka lynnong, ka dkhot ba 8 bad 9. चलिए हम देखेंगे, कहता है कि प्रेरितों की किताब 21 अध्याय का 8 और 9 वचन को हम देखेंगे। Ha ka sngi kaba bud, u ong u Doctor Luke, uba dei u nongthoh ïa kane ka Ki Kam ki Apostol, bad uba bud ïa u Paul ka shaba leit. U ong ha ka sngi kaba bud ngi la mih noh bad ngi la poi sha Kaisaria, hangta ngi la sah ha ka ïing u Philip, u evangelist, u nongïalap. Uwei na ki hynriew ngut ki rangbah ba la jied kum ki nongïarap ha Jerusalem, ka mut kum u deacon. Nangta dkhot, uba don saw ngut ki khun kynthei ki bym pat shong kurim, kiba la pynbna ïa ka khubor U Blei. Sorry. हम इस तरह कहता है, दूसरे दिन हम वहां से चलकर, हाँ, कैसरिया में आए और फिलिप्पुस सुसमाचार प्रचार के घर में, जो सातों में से एक साथ था, जाकर उसके वहां रहे और उसके चार कुंवारी पुत्रियां थी, जो भविष्यवाक्तानी करती थी। Sngewbha leit da ka English. यहाँ में देखते हैं कि कहता है कि चार भविष्यवक्ता, ये भविष्यवक्ताओं के विषय में कहता है, हाँ, फिलिप का जो है चार बेटी में से। Sngewbha leit da ka English. Leit da ka New Living Translation, lane da ka NIV, lane da ka King James, kam lei, leit da ka English. Phi leh da ka Khasi thymmai ne? Kam long katu. Kam long. To ngin peit hangne. Leaving the next day, we reached Caesarea and stayed in the house of Philip the evangelist, one of the seven. Kaba mut u dei u deacon mynshuwa mo. To, he had four unmarried daughters who prophesied. हमें हम देखें, कहता है कि फिलिप के चार पुत्रियां थी, वो जो भविष्यवाणी करती थी। Ka English ha ka Bible Khasi kaba rim thoh ki ïathuhlypa. Who prophesied? है ना, ये जो है भविष्यवाणियां करती थी ये। Ka khlem thoh ba u Philip u don saw ngut ki khun kynthei kiba dei ki nongïathuhlypa. इस जगह पे अच्छी तरह देखना, किस तरह से नहीं लिखा कि फिलिप का चार बेटियां थी जो कि भविष्यवक्ता है, इस तरह से नहीं बोला। They were not prophetesses. हाँ, भविष्यवक्ता नहीं थी वो। But from time to time they prophesy in the church. लेकिन वो जो है कभी ना कभी जो है कहता है भविष्यवाणी करती थी कलीसिया में। But they were not prophetesses. ये भविष्यवक्ताएं नहीं थी वो। Sngewthuh ïa kata? Sngewthuh ïa kata ki khun U Blei? Tang namar ba don mano mano ba ai ka ktien U Blei, na ka por sha ka por, kiba long kita ki simple gift of prophecy, wat nym peit ïa nga lane ita lane ïano ïano ba ita i la dei i prophet. तो इसी कारण मैं कहना चाहता हूँ, और मान लीजिए समय समय कोई या कोई भाई या बहन या कोई भी मैं जहाँ भविष्यवाणी करने लगा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे भविष्यवक्ता के रूप में इसको आप लेने लगे, अपने आप को भविष्यवक्ता कह दे, ऐसा भी नहीं है। Bad wat nym leit ruh sha ki ban ong, U Blei u ong kumno shaphang jong nga. तो उनके पास जाके ये भी ना कहना कि आप, हाँ, मुझे बताइए प्रभु, प्रभु मेरे विषय में क्या कहता है। Nga kynmaw mynshuwa nga dang khynnah. मुझे याद है, जब मैं काफी Nga la pdiang ïa U छोटा था, Trai. मैंने यीशु को अपनाया था। Nga leit lang bad uwei u samla. मैं एक जवान भाई के साथ मैं जाया आया करता था। Ban leit ïakynduh ïa iwei i kynthei. तो कहता है, एक, है ना, स्त्री से मिलने के लिए मैं जाता था। Iba shait bananam, iba khlaiñ bha ban duwai. वो बहुत ज्यादा कहता है कि अच्छी तरह से प्रेयर करते, काफी प्रार्थना करने वाले व्यक्ति। Ha kito ki por ba sah Laitumkhrah. तो उस समय मैं लाइमुखरा में रहता था। Te ngi don hangta bad ngi ïa duwai. उस जगह पे हम थे और हमने प्रार्थना किया। Hadien ba nga la kut jingduwai. उसके बाद मेरा प्रेयर खत्म होने के बाद में Ita i kong i kylli ïa nga. उसके बाद उस स्त्री ने मुझसे पूछा। U Blei u ong ei ei shaphang jong nga? और उसने पूछा, क्या प्रभु ने मेरे बारे में आपसे कुछ कहा है? Lada ngan ong hooid, nga thok ïa U Blei. अगर मैं कहता हाँ, तो मैं प्रभु के आगे झूठा Lada ngan ong em ruh, nga pyndown ïa ine. अगर ना बोलता हूँ, तो उसको कहता, मानो उसको नीचा दिखाता हूँ। Nga shu ong beit kumne. मैंने इस तरह से कहा। Jisu u ïeit ïa phi. हाँ, यीशु आपसे प्यार करता है। Ïa im ka jingim ba pynsngewbha ïa U Blei tang kata la biang. अगर मैंने कहा कि हाँ, ऐसा जीवन जियो जिससे प्रभु प्रसन्न हो। Namar kata ka daw ngin hap ban husiar bha wat ïa kine ki personal prophecy. तो इसी कारण जो है, खास करके व्यक्तिगत भविष्यवाणियों को भी सावधान होना। Lada ym dei ki briew kiba don ha ka office ka jong u nongïathuhlypa, wat shu shah kulmar mano mano ban shu ai ïa kita ki personal prophecy ïa phi. है ना, और वो उसको जानना पड़ेगा कौन सा पद में सचमुच क्या भविष्यवक्ता है। तो इसी कारण ऐसा नहीं होना चाहिए कि हर बार एक लालच के रूप में आप जाए कि वो प्रभु का आपके विषय में क्या कहता है, सुनने के लिए, जाने के लिए ज्यादा चाहत नहीं रखना। Teng teng ngi sngewbang ba, ani ngi ïoh prophecy mynta sngi. हाँ, काफी बार हम लोग को अच्छा लगता है, हाँ, आज तो मुझे भविष्यवाणी का वचन मिला है। Lada dei na kita ki genuine prophet kiba don ha kata ka office, well and good. अगर मान लीजिए वो है, जिसने भविष्यवाणी किया और सचमुच उसका जीवन सही हो, भविष्यवक्ता है, तो अच्छी बात है। It will come to pass. हाँ, वो जो कुछ कहा तो पूरा भी होगा। Hynrei lada ka dei tang na kita kiba don tang ita i jingai, ka jinglah, kaba jingai U Mynsiem Bakhuid ban ïathuhlypa, gift of prophecy, ka long kaba ma ban shu pdiang ïa kita ki personal prophecy. तो इसी कारण जो मैं कहना चाहता, सावधान होना जरूरी होगा। उस इंसान के बारे में जानना जरूर, कौन आपके बारे में भविष्यवाणी कर रहा है। हो सकता है पवित्र आत्मा कभी-कभी कह देता किसी को, हाँ, भविष्यवाणी किसी को कहने के लिए कहता है, तो और उस वचनों को लेकर, उस तरह का इंसान को लेकर आप व्यक्तिगत जीवन में आप उनको आने देता है, हावी होने देता है, ये नुकसान कर सकता है। Don shibun ki jingjia kiba jia ha Shillong. आप जानते हैं, बहुत सारा घटना घटा है शिलोंग में भी। Ym don por ban ïathuh. लेकिन समय नहीं आपको बताने के लिए। Don ki briew kiba ithuh ïa nga. कुछ लोग मुझे पहचानते हैं। Don uwei u pastor. हाँ, कहता है, एक पास्टर था। U ong, ani pastor, nga da sngewhun ha kato ka sngi, nga ïakynduh ïa uto u briew jong U Blei, dei nongïalap, nga ïakynduh ïa uto u briew jong U Blei, u ai ka prophecy na bynta ki khun jong nga te phi. Ïa u ba nyngkong lei u ong ba un sa long ba khraw, ba kumta kumta kumta, ani nga la kmen. Kumno kaei kaba jia? Tang hadien katto katne bnai, imat tang da ki khyndiat snem. Na kata ka jingkhmih lynti ka jong u kpa ba uta u khun jong u un long nongïalap ba khraw. Poi sha ka jingïahap samla bym don ei ei, la kut. तो है ना, उसने कहा कि आप जानते हैं कि आज मैं बहुत ज़्यादा आनंदित हूँ, क्योंकि आज एक भविष्यवक्ता ने, कहता है, मेरे बच्चों के बारे में भविष्यवाणी किया और पहला बेटा के विषय में बोला, वो बहुत ज़्यादा, कहता है कि बड़ा परमेश्वर का जन बनेगा। मैं कहना चाहता, कुछ समय के द्वारा नहीं, कहता है, ऐसा हुआ कि उसका बेटा जो है, है ना, ऐसे ही अपने मर्जी से शादी किया, अपना जीवन अपवित्र जीवन जीने लगा और सब कुछ खत्म हो गया। Te ngam tip kaei ba U Blei un leh hadien, te ngam tip, tangba ïa mynta hi uto u para, uto u khynnah uba la ïoh ïa ka prophecy kumta, ym poi ha ei ei ruh. तो भविष्य में क्या होगा मैं नहीं जानता, लेकिन अभी व्यक्तिगत जो अभी वर्तमान में जो देख रहा हूँ, तो अभी कुछ भी अच्छा हालत में नहीं है। Nga kwah ban ai nuksa kane kawei. और एक उदाहरण मैं आपको देना चाहता हूँ। Ka jingïapher hapdeng ka gift of prophecy and the ministry or the office of a prophet. मैं आपको एक उदाहरण दे के समझाना चाहता हूँ कि तो ये पवित्र आत्मा का वरदान जो भविष्यवाणी करने का और भविष्यवक्ता का ऑफिस जो जिसको प्रभु के द्वारा बुलाया गया है, उसको समझाने के लिए उदाहरण देना चाहता हूँ। Ngan ai ïa kane ka nuksa. एक उदाहरण देना चाहता हूँ आपको। Lehse lah ban dei ha ka jingïaseng. मान लीजिए कलीसिया में Ha ka por ba lum ïa ka jingainguh. और मान लीजिए कहता है कि हाँ, जो भेटी उठाने के समय में Nga sei shi 50,000 na और मान लीजिए मैं 50,000 निकाल के देता हूँ। Nga pyni phi baroh. हाँ, मैं आप सभी को दिखाता हूँ। Ba nga thep ha pla jingainguh. मैं वो कहता है कि वो हाँ, कहता है, उस, कहता ऑफरिंग बैग में डालता हूँ। Baroh baroh phin ong ïa nga, adi. Eh, apostol briew mo. Te briew spah tu sngi phi ai 50,000 shu thep ha jingainguh. तो शायद आप में से कहेंगे, "अरे, अपोस्टल बहुत ज़्यादा धनवान है, इतना सा पैसा निकाल के डाला है उन्होंने।" U nonglum jingainguh u poi sha u Ambani. मान लीजिए, जो ऑफरिंग वो है ना, कहता है, ऑफरिंग उठाने वाला भाई जो कहता है, उसके अंबानी के पास पहुंचा। Bad ka pla jingainguh. Offering bag के साथ में। U Ambani u leh. Bym don pisa. मान लीजिए, अंबानी ये कहता है कि उसके पास उसमें पैसा नहीं है। Kam mut ba u Ambani u dei ba duk. इसका अर्थ ये नहीं कि अंबानी जो गरीब हैं। Kam mut ba nga ai 50,000 nga la dei u briew spah palat ban ïa u Ambani. तो ये नहीं कि मैंने 50,000 दिया तो मैं अंबानी से ज़्यादा धनवान हो गया। Hynrei da poi ka por ha kaba ka office, ka company jong u Ambani ka donkam pat hi 100 klur. Sign cheque beit. Pan pat na nga tang 10,000 don shuh. La lut. Sngewthuh ïa kata? Sngewthuh ki khun jong U Blei? Ïa ka gift of prophecy bad ka office ka jong u prophet. तो मान लीजिए एक समय आएगा जो कि अंबानी का, हाँ, कंपनी के लिए क्या 100 करोड़ का, 100 करोड़ चाहिए, एक चेक लिखा बस को कहता है कि मिल जाएगा और मेरे पास 10,000 भी नहीं होगा। तो ये समझाना चाहता कि भविष्यवाणी का और बुलावट, जो भविष्यवक्ता का बुलावट और पवित्र आत्मा के द्वारा उभारे जाने पर भविष्यवाणी करना अलग-अलग बात है। Wat la na pdeng jong ngi, ngi kren, ngi ïeng, ngi ïathuh ïa ki jingïathuh, kita ki jingïathuh lypa, kiba ong mynne kita kiba ngi pyndonkam ïa kata ka gift of the Spirit, ngi kren, ngi ai ïa ka ktien jong U Blei hapdeng jong ngi hangne, ba U Blei u long kumta, u leh kumta, kumta, kumta. Da leh la, ngi lah ban leh kata. Namar ka jingai jong U Blei, lehse lah ban don uwei pat de hapdeng jong ngi u real prophet, uba don ïa ka office, ka jingkhot jong U Blei kum u prophet, um ïathuh lypa. Kata kam mut ban ong ba, hei, u nongïathuh lypa kum utu uba khlem kren ei ruh em. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ban ong kane kawei. To main aapko Nga kwah ban ap shuwa, nga kwah ban ong kane kawei. Wat la da utu u prophet um kren ruh, hynrei u don ha ka office ka jong u prophet, kum u prophet. Bad ha ki por kiba donkam, haba un ai pat ma u ïa ka prophecy, kam long tang iba katne, ka ktah globally. Ong bad nga hallelujah. Hallelujah. है ना, जैसा कि अभी कलीसिया मानो पवित्र आत्मा के, हाँ, पवित्र आत्मा के वरदानों के विषय में हम कहते हैं, दानों के विषय में हम सिखाते हैं, पवित्र आत्मा ये, पवित्र आत्मा, बहुत तरीक़ा से हम सिखाते हैं। और मानो कलीसिया में सभी को अच्छा लगा, सभी लोग, हाँ, सभी को आशीष को मिला है। और उसी कलीसिया में जो कहता है भविष्यवक्ता का बुलावट, जिसको कहता है कि भविष्यवक्ता का ऑफिस में है, और वो इंसान शायद उस व्यक्ति होगा, उस समय, उस दिन में कुछ भी ना बोले, फिर भी कहता है वो भविष्यवक्ता याद करना। और एक दिन जो है कि छोटा सा वचन भी बोलेगा प्रभु के ओर से, प्रभु जो वचन दिया है, वो वचन के द्वारा, भविष्यवाणी के द्वारा सारा संसार को छू सकता है। Ngi kiba don ki gift, ngi kiba don ki gift, ban katkum ki jingai mynsiem ngi lah ban kren na ka taïew sha ka taïew, na ka taïew sha ka taïew. Hynrei kine ki genuine prophet kiba don ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei kum ki prophet kiba kari ka mantle as prophet, ki lah ban ym kren te man ka por. Hynrei ha ka por ba ki kren, ki wanlam ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong U Blei, kaei ba U Blei un leh ha ka pyrthei. Ong bad nga hallelujah. Hallelujah. Kaei kaba jia ka long, phim khlem en. Wat haduh ka por kaba u Donald Trump um pat rung sha ka politics. Naduh ka por u Donald Trump u dang dei u businessman, um pat rung politics. Ha ka prophecy u Kim Clement u la dep ong lypa, U Blei u khot ïa me ba men long president jong ka ri America. Ba nangta ba U Blei un buh ïa me ar term, u khlem ong consecutively, hynrei u ong arsien beit. Ka jia em? Ka jia em? Namar kata daw ki prophet. Don uwei u prophet uba naei naei u kren beit, u ong, U Blei un leh kane. Ba ka pyrthei kan lyngngoh. Ba ka Germany kaba long ar, ka East bad West, ïa ki kynroh jong ka Germany yn sa pynpra bad kan long tang kawei ka Germany. Ki briew ki lyngngoh, ki ong ka bym lah long, ka bym lah long, kumno mynta kine kin ïa long kawei. Kumba long mynta ong kum ka India, kum ka Pakistan bad Bangladesh. Lada don u briew ba ong ba ka Bangladesh Pakistan mynshuwa, ïa ka Bangladesh ïa khot ka East Pakistan, em? Ym dei kumta, President? Mynta lada don mano mano ban ong ka East Pakistan bad ka West Pakistan ki sa ïa long kawei, nga ngeit skhem ngin sa ong, eh, sumar bha phi utu u briew. Hynrei lada u dei u prophet jong U Blei, kan jia. Namar kata ka daw ong ïa phi, ka gift bad ka office ka ïapher bak la bak. Nga kwah ban hikai namar balei, ko ki khun jong U Blei, nga kwah baroh ma ngi ngin long rangbah ha U Trai Jisu. Ong bad nga haleluya. Haleluya. Kata ka dei ka jingïapher hapdeng ka jingai jong U Mynsiem bad ka jingkhot ka jong U Blei ban long ha kata ka office. तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, जैसे कि है ना, पवित्र आत्मा के द्वारा उभारे जाकर, है ना, कहता पवित्र आत्मा के द्वारा जो उभारता है या भविष्यवाणी करने वाला, ये अलग है, उसका अलग है, और जिसको प्रभु भविष्यवक्ता के रूप में बुलाया गया, वो अलग बात है। तो उस बात को हम समझाने के लिए इस तरह से कहना चाहते हैं, काफ़ी समय पहले बात है, जो कि डोनाल्ड ट्रंप के विषय में था, वो जो कि एक बार एक बिजनेसमैन था, किसी भविष्यवक्ता के द्वारा उनको भविष्यवाणी किया गया था। इस तरह से कहा गया था कि आप जो कहता है कि एक दिन, हाँ, प्रेसिडेंट बनेगा, एक बार नहीं, कहता दो बार बनेगा, तो उस बात को पूरा किया गया है। और भी एक भविष्यवक्ता था जिसने कहा कि जर्मनी जो पहले एक दो भाग था, वो भी कहता एक साथ हो जाएगा। ये अद्भुत, अद्भुत भविष्यवाणी का शब्द जो है, जिसके पास में परमेश्वर की ओर से बुलावट है, जो सचमुच जो भविष्यवक्ता है, वो लोग इस तरह से कह सकता है। जब वो लोग आते हैं, तो वो परमेश्वर का मन को लेके आते हैं, परमेश्वर का वचन को लेके आते हैं। Ngin sa sngewthuh bha ïa kane ka subject, ka office bad ka jingai U Mynsiem, ynda ngi la leit ban pule ïa Nyngkong Korinth 12, 10 ka dkhot. है ना? Nyngkong haduh 12. तो ये जो कहता ऑफिस के विषय में, ये भविष्यवक्ता का वरदान के विषय में, भविष्यवक्ता का ऑफिस के विषय में जो है, और भी अच्छी तरह से हम समझ सकते हैं। पहला कोरिन्थी किताब 12 अध्याय का है ना, कहता है कि 10 से आगे से आप देख सकता, और 1 से लेके 12 में भी आप देख सकते हैं। Ha ka jingïohi jong nga. मेरे नजरिया से, Ha ka jingïohi jong nga. जो जैसे मुझे नजर आता है, Ki don lai tylli ki jingai, ki gift kiba kham khraw ha ka Bible. तो तीन प्रकार का वरदान या तीन प्रकार का दान जो है, परमेश्वर के वचन से हम देखते हैं। Lai tylli ki jingai lane ki gift, ki jingai sngewbha kiba kham khraw ha ka Bible. तो हम देख तीन बड़ा कहता है कि मुख्य दानों को हम देखते हैं जो बाइबल में है। Kaba nyngkong ka dei ka jingai U Blei U Kpa sha ngi. सबसे पहला दान जो है परमेश्वर पिता ने हमें दिया है, संसार को दिया है। Ka jingai U Blei U Kpa ba u ai sha ka pyrthei baroh kawei. सारा संसार के लिए जो परमेश्वर पिता ने जो दान दिया है, Ba kata ka long ba u ai ïa U Jisu. वो जो है ये परमेश्वर ने यीशु मसीह को दिया है इस धरती को। Ïoannis 3, 16, 17, 18. यूहन्ना किताब 3 से लेकर, है ना, यूहन्ना किताब 3 अध्याय 16 से लेकर 18। Hangtu, hangtu ki dkhot. तो हम उस जगह पे हम देखते हैं उस वचनों को। Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la ai. तो जगह हम देखते हैं कि परमेश्वर ने जगत से इतना प्रेम किया, उसने अपना एक परमेश्वर ने U la ai noh ïa u Khun ba kha marwei. परमेश्वर ने Uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh hynrei un ïoh ka jingbymjukut. परमेश्वर ने एकलौता पुत्र को दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नष्ट ना हो परंतु वो उद्धार को पाएगा। Kane ka dei ka jingai jong U Blei ïa baroh ki briew kiba im ha ka pyrthei. ये सारा संसार के लिए है परमेश्वर का दान जो था। Ba uno uno uba ngeit u lah ha U Jisu un ïoh ka jingim. जो कोई कहता है यीशु पर विश्वास करे उद्धार को प्राप्त कर सकता है। Kaba ar pat de. और दूसरा, Ngi ïohi ïa kawei pat de ka jingai. और दूसरा दान जो है हम देखते, दान के विषय में देखते हैं। Ba kata ka dei ka jingai ka jong U Jisu sha ka balang. हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह ने जो कलीसिया को दिया है। The second gift, that is the gift of Jesus to the church. हाँ, जो कहता है दूसरा दान जो यीशु मसीह ने दिया कलीसिया को। Katkum Ephesus 4:11. इफिसी किताब 4 अध्याय के 11 वचन के अनुसार। Bud English. Ephesus 4:11. इफिसी किताब 4 का 11। Now these are the gift Christ gave to the church. ये है ना, ये सारे उपहार जो है परमेश्वर ने कलीसिया को दिया है। Bud ka KJV. Bud ha kawei. Ha ka King James Version ka ong, Christ gave some. Kane ka kyntien hangne ka ong, and he gave some apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers. अब उस जगह में देखना कहता है, किस तरह बोला है, कुछ को प्रेरित करके नियुक्त किया, किसी को भविष्यवक्ता, किसी को प्रचार, सुसमाचार सुनाने वाला, कुछ पास्टर, किसी को प्रचारक के रूप में दिया है, कुछ करके बोला गया है। Elder Lana, mark bha ïa kane. Ka jingai jong U Blei ka long ïa baroh ki briew ha ka pyrthei. परमेश्वर का Whoever believe on him, ha U Jisu. Ka jingai U Blei ka long ïa baroh, bad dohlieh, bad dohïong, bad na South Pole, North Pole, baroh. Kano kano ba kwah, u wan beit, u pdiang beit ka jingai jong U Blei. Hynrei ka jingai jong U Jisu sha ka balang ka long, ka Baibl ka ong kumno? Some. Ïa ki kyntien. Phi dei ne em ki Bible scholars? Phi ïohi ki kyntien kiba thoh some. Not all. Not whosoever will can be an apostle. Whosoever will can be prophet. Whosoever will can be evangelist, pastors and teachers. No. Ka Baibl ka ong to some. Ong bad nga hallelujah. Hallelujah. तो हम देखते हैं कि परमेश्वर पिता का वरदान जो कलीसिया, हाँ, जो दिया परमेश्वर ने यीशु मसीह को सारा संसार के लिए दिया है, जो कोई विश्वास कर उद्धार प्राप्त कर सकता है। और इफिसी किताब 4 का 11 के अनुसार हम देखते हैं, वहाँ बोला कुछ को, कहता कुछ ये नहीं कि जो चाहे, जिसको भी अच्छा लगे वो भविष्यवक्ता बन जाए, जिसको भी अच्छा लगे वो कहता प्रेरित बन जाए, इस तरह से नहीं, बल्कि ये कहता है कुछ को बोला गया, कुछ ही लोगों को। Sa kaba lai pat dei ka jingai sngewbha, ka dei ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid. और तीसरा दान जो है, उपहार बोल सकता हूँ या दान बोल सकता हूँ, उपहार जो है, या पवित्र आत्मा ने जो दिया है कलीसिया को। The nine gift of the Holy Spirit to the church. नौ प्रकार का वरदान जो है आत्मा का है, वो जो प्रभु ने, पवित्र आत्मा ने दिया कलीसिया को। To ngin ïa pule ki dkhot baroh. Nyngkong Korinth 12, 1 haduh 10. चलिए हम पढ़ेंगे पहला कोरिन्थी किताब 12 अध्याय के 1 से लेकर 10 को हम पढ़ेंगे इस समय। Te shaphang kita ki jingai ba ka jong U Mynsiem, ko para bangeit, ngam mon ba phin ym tip. Phi tip ba mynba phi la long ki Jentil, la jinglam pynwir noh ïa phi sha kita ki blei thaw ki bym nang kren kiba ïalam ïa phi. Naba kumta nga pyntip ha phi ba ym don mano mano ruh uba kren ha U Mynsiem U Blei u long ban uba ong ba U Jisu u long ba la tim, bad ym don mano mano ruh uba lah ban ong ba U Jisu u long U Trai, hynrei tang ha U Mynsiem Bakhuid. Te don kiba pher ki jingai, don kiba pher ki jingai, hynrei u juh U Mynsiem. Bad don kiba pher ki jingshakri, hynrei u juh U Trai. Bad don kiba pher ki jingtrei, hynrei u long u juh U Blei uba pyntrei kiei kiei baroh ha baroh. Peit bha nangne shakhmat. Hynrei la sam ïa ka jingpynpaw U Mynsiem ha uwei pa uwei. To each one, ha ka English ka ong. Ha uwei pa uwei. Ka jingai jong U Blei ka long ha baroh ka pyrthei, whosoever will, whosoever believe. Ka jingai ka jong U Mynsiem, jong U Mynsiem Bakhuid sha ka balang ka long ha uwei pa uwei. Ka mut uwei pa uwei u bangeit um lah ban ong ngam don gift. Baroh ngi don gift. Ong bad nga hallelujah. Hallelujah. Ngi ïohi hangne, hynrei la sam ïa ka jingpynpaw U Mynsiem ha uwei pa uwei. Ïa ka ban pynmyntoi nangta. Namar ha uwei la sam da U Mynsiem ïa ka ktien ka jingpynstad, bad ha uwei pat ïa ka ktien ka jingpyntip, bad kum ba katba kum u juh U Mynsiem. Ha uwei pat ka jingngeit da u juh U Mynsiem, bad ha uwei pat ki bor ban pynkhiah da uta u juh U Mynsiem. Bad ha uwei pat kaba trei ki kam bah, bad ha uwei pat ka jingïathuhlypa, bad ha uwei pat ka jingpynïapher ki mynsiem, bad ha uwei pat ki thylliej ba bun jait te, ha uwei pat ïa ka jingbatai ïa ki thylliej. Ka jingai jong U Blei, haba u ai ïa U Jisu, u ai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ka long na ka bynta uwei pa uwei u bangeit. Ka ong em ka ktien U Blei? Ha uwei pa uwei. To each one. Hynrei ka jingai jong U Jisu ka long to some. Ong bad nga haleluya. Haleluya. Not to everyone. Not to each one. To some. तो इस जगह हम देखते हैं परमेश्वर पिता का दान जो था, यीशु मसीह को धरती पर भेजा है, वो सभी मनुष्य जाति के लिए, संसार के लिए था। उसके बाद में अभी हमने देखा कुरिन्थियों की किताब 12 अध्याय का, उसमें हमें देख सकता है कि ये भी जो कहता है कि पवित्र आत्मा का वरदान जो है हर एक के पास में है। सभी इसी का, हम में से कोई ये नहीं कह सकता कि मेरे पास नहीं, मेरे पास नहीं है। पवित्र आत्मा ने हर एक को कुछ ना कुछ तो वरदान दिया ही है। और जगह पे हम जब देख, इफिसी किताब 4 का, है ना, कहता है, 11 में हम देखते हैं, वहाँ बोला, वहाँ में देखते हैं, यीशु मसीह का दान जो कलीसिया के लिए किसी किसी को दिया है, सभी को नहीं दिया, कुछ को भविष्यवक्ता, किसी को प्रेरित के रूप में। He aimed to contain to each one ha uwei pa uwei. आपने उस देखा, हम सभी के लिए बोला गया है। Nga lah ban ong da ka English, the Father's gift is for everyone. मैं ये कह सकता हूँ, परमेश्वर पिता का उपहार जो है, हर एक के लिए है। The Holy Spirit gift is for every believer. और पवित्र आत्मा का, कहता है, उपहार जो है, हर एक विश्वासी के लिए है। But the gift of Jesus is not for everyone, is to some as he pleases. और पवित्र यीशु मसीह का जो उपहार है, हर एक के लिए नहीं है, जिसको उसने चाहा उसी को दिया है। Nga kylli. मैं पूछता हूँ, Balei kine ki artylli ki dei ïa baroh, balei kane kawei ka long tang katto katne? मैं सवाल पूछता हूँ कि ये पिता का वरदान और उपहार और पवित्र आत्मा का उपहार जो है, विश्वास, सभी के लिए है। Kam dei namar ka hok jong ki. उनके धार्मिकता के कारण नहीं। Kam dei namar ka jinglah jong ki. या उनका काबिलियत के कारण नहीं। Hynrei ka dei ha kata ka jingjied kaba U Jisu hi u mon ban jied. लेकिन हम देखते हैं, जो यीशु मसीह का वरदान जो था, उपहार जो था, यीशु ने जिसको चाहा उसको दिया है। Namar don kiei kiei kiba khraw kiba U Trai Jisu u leh ha ka balang. Namar kata daw kane ka jingai katkum ka Ephesus 4:11 kam dei ïa baroh, ka long kat ïa kiba u kwah ban ai, kat ïa kita kiba u kwah ban khot, ban long apostol, ban long nongïathuhlypa, ban long nongïalap, ban long pastor, ban long nonghikai, ka shong ha U Trai Jisu, not everyone. Ong bad nga haleluya. Hallelujah. है ना? और यीशु मसीह का जो उपहार था या दान जो था, वो जो हर एक के लिए नहीं था, ये नहीं कि वो काबिल था इसलिए दिया गया है, इसलिए नहीं दिया गया, बल्कि वो प्रभु यीशु मसीह का दान जो है, जिसको उसने चाहा उसको दिया। और प्रभु जानता है कलीसिया में कौन क्या कर सकता है, क्या जरूरत है। Don kiba ngeit. कुछ विश्वासी लोग हैं। Haba nga ïakynduh bad ki. और जब उनसे मैं मुलाकात करता हूँ, Haba nga peit don kiwei kiba rwai, don kiwei kiba shad. और मैं जब देखता हूँ, कुछ लोग गीत गाते हैं, कुछ लोग नाचते हैं। Don kiwei ki leh la ka jong ka bynta. वो लोग अपना अपना काम वो करते हैं। Te nga shait kylli, ong, phi pat phi don aïu ban leh na ka bynta U Trai? तो मैं उनसे पूछता हूँ कि फिर आपके पास क्या है, आप क्या करते हो प्रभु के लिए? Kaei ka jubab ba nga ïoh ka long, eh, apostol, ym don ei phi nga te. Nga te ym don gift ei ruh em. Kynmaw, ka Baibl ka ong to each one. Ka jingai U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid u ai ïa baroh. Baroh kiba ngeit. Baroh kiba ngeit. Wat nym ong nga te ba kumne beit te. Em. Namar ba phim stir up te ka gift. Phim stir up te kaei ba, na kata daw haba ngim stir up ïa ka gift, ngim tip kaei ka gift ba ngi don. Ong bad nga haleluya. Haleluya. Hynrei U Trai u la dep ai ïa ngi. U Mynsiem Bakhuid u la dep ai. Namar ka Baibl ka ong, to each one the Holy Spirit has given prophecy, healing, miracles, kita kiei baroh la dep ai. तो जब उससे पूछता हूँ, तो आपके पास क्या? वो कहता है, मैं तो कुछ नहीं, मेरे पास कुछ नहीं। मैं कहना चाहता हूँ कि, है ना, पवित्र आत्मा का जो उपहार हर एक विश्वासी के लिए कुछ ना कुछ तो दिया है। इसी कारण आप ये नहीं कह सकते, मैं तो कुछ भी नहीं, मेरे पास कुछ भी वरदान नहीं है या दान नहीं है। कि तो हमें जगाना होगा, हमें हिलाना होगा कि हमारे पास जो भी उपहार प्रभु ने दिया है, उसको काम में लाना होगा, तभी आपको पता चलेगा। Don ki briew kiba ong kumne. कुछ लोग इस तरह से कहते हैं। Ïa ni pastor, ha tu por mynshuwa. Pastor, nga te ngam nang phi ban tem guitar, ngam nang ban tem. Nga nang tang ban tem pipe. उस समय कहते हैं कि पास्टर मुझे किसी प्रकार कुछ भी बजाना नहीं आता, कुछ भी नहीं आता, सिर्फ मुझे कहता है कि टेप को बजाना आता है। Ym don gift hi. मेरे पास कोई तोहफा, उपहार ही नहीं है। Lada ngi dei ki Khristan ki la pdiang ïa U Trai Jisu, lada ngi ong kumta kaba mut ba ngi kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar balei ka ktien jong U Blei ka ong, U Mynsiem Bakhuid u la ai ha uwei pa uwei ïa ka jingai. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi mynta, we have to stir up. We have to stir up kaei ka jingai ba U Blei u ai ïa nga. Na kata ka daw u Paul u ong ïa u Timothy, u ong, Timothy, stir up the gift that have been given unto you on the day when the presbytery and myself together we laid hand on you. Stir up that gift. Hi barabor ngim tip kaei ka gift ba ngi don ban leh na ka bynta U Trai. Lehse phi lah ban don ka gift shet jingshet, phi lah ban pule. Phi lah ban leit pule hapoh ka college jingbah sun, lah ban shet jingshet. Hynrei kine ki jingai ki jong U Mynsiem Bakhuid kam dei kaba ngin pule. Ki dei kiba don, kiba la ai ha ngi da U Mynsiem Bakhuid. Ong bad nga haleluya. Haleluya. Namar kata ka daw nga ju ong ïa kine kiba leit pule theology, nga ong ka jingleit pule theology jong phi kan ym pynlong pastor ïa phi. Hynrei ka jingai ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingkhot ka jong U Blei ba la khot ïa phi, haba phi leit pule ka long ban nang pynbit shuh shuh ïa lade. Hynrei phi la dep don lypa ka jingkhot. Ong bad nga haleluya. Haleluya. Namar kata ka daw ko ki khun jong U Blei, haba ngi wan sha jingïaseng, o katno ka long kaba kmen, lada don na pdeng jong ngi, ngi don ïa ki ban leh, i don bynta ban leh katu, don ban leh bynta katu, kiba bun kiei kiei. Namar kata ka daw haba ngi wan ngim don ei ban leh, namar balei? Ngi ong, ngim don ei, nga te ngam don gift. Ka daw ka long ba ngim stir up. Ngim wad kaei ka gift. Namar balei? Ha ka por ka por ba la ai lad ruh, ni nga te bym nang te phi. La long te mat ta tuk jrung. Haba ym don ka mon ban stir up ïa kaei ka gift, namar kata ka daw ym lah ban tip haduh ka sngi ka jingïap. Namar kata ka daw u Paul u ong Timothy, stir up that gift. Stir up that gift. Ka shong ha ngi ban stir up, ba ngin shem kaei ka jingai U Blei. है ना, kaei ka jingai U Mynsiem Bakhuid. है ना, पवित्र आत्मा का जो कहता है, जो उपहार जो है ना, वो हर एक के लिए दिया गया। अगर आप कहते हैं कि नहीं, मेरे पास कुछ नहीं, मेरे पास कुछ भी नहीं, अगर इनकार करते हैं, मानो जैसा कि आप पवित्र आत्मा को आप, है ना, उसके विरोध में बोलता है कि पवित्र आत्मा के मुताबिक जो हर एक को कुछ ना कुछ दिया है। इसी का जिस तरह पौलुस कहता है, तिमोथी को कहता है, तुम्हारे अंदर जो वरदान है उसको हिलाओ, उसको काम में लाओ। जब तक हम काम में नहीं लाएंगे तो वो काम कभी भी, कहता है कि वो वरदान उभर कर कभी बाहर नहीं आ सकता। इसी का जो भी आपके पास में है उसको काम में लाओ, ताकि उसके द्वारा ही प्रभु को आप महिमा कर सकें। Ngam kwah ban bat slem ïa phi. मैं आपको ज़्यादा देर तक पकड़ के नहीं रख सकता। Ki dang bun ki subject ki ban hikai. लेकिन और बहुत सारे वचन है आपको जो सिखाना चाहता हूँ। Ngi la dep apostle. प्रेरितों के बारे में हमने सीखा है। Mynta ngi dang leh ïa ka office ka jong u prophet, nongïathuhlypa. तो आज जो है हमने भविष्यवक्ता के ऑफिस के विषय में देखा है। Mynta ngin sa peit sha ki nongïalap. और आने वाला दिनों में प्रचारक लोगों को देखेंगे। Ki nongïalap kim dei kita ki motivational speakers ruh. वो जो कहता है ना, प्रचारक लोग जो जहाँ लोगों को प्रोत्साहन देने वाला बातें करते हैं। Katkum ka ktien U Blei, प्रभु के वचन के अनुसार, ki nongïalap kim dei kiba leh kam bah. Kim dei tang kiba leh kam bah. प्रचारक जो है केवल चिन्ह चमत्कार को दिखाने वाला ही नहीं होना चाहिए। Ki lah ban leh ki kam bah, ki miracles, ki signs and wonders, lah ban leh ha kajuh ka por. हाँ, कहता उनके सेवकाई के द्वारा, प्रचारक के द्वारा, प्रचार के द्वारा चिन्ह चमत्कार भी हो सकता है, होना चाहिए। Hynrei ki nongïalap katkum ka ktien ka jong U Blei kiba ngin sa peit ha kawei pat ka taïew ka long, ka clear message jong ki nongïalap barabor ka long, repent from your sin, believe in the name of Jesus Christ, accept Him as your Lord and Savior, take baptism. Kata ka dei ka message katkum ka ktien U Blei na ka bynta ki nongïalap. Hynrei mynta ka long, phi kiba don kita kita, ale ngan duwai mynta, phi ïoh jingkyrkhu. Ki briew ki mareh, oh, tu nongïalap bakhraw. Ko ki khun jong U Blei, lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ngin ïohi, wat ha ka sngi Pentecost, ha ka sngi Pentecost, u Petros u nongïalap, he was an evangelist. Haba u ïeng ban ïalap, ki briew ki la kynduh ha ka dohnud jong ki ïa ki pop jong ki, bad ki kylli ki ong, kumno ngin leh? Kaei ba u Petros u ong? U khlem ong wan shakhmat, ngan duwai na ka bynta jong phi. Hynrei kaei ba u Petros u ong? To kylla ba mut. Phai sha U Blei. Byrngeit ha U Trai Jisu. Bad un baptis ïa phi. Namar te da ngi ïohi ha ka jingïalap mynta kylleng sawdong ha ka pyrthei bad ha ri India khamtam ngi ïohi ba kata ka long kumne. Ba bun ki wan shakhmat, ki ïoh jingpynkhiah, ki leit phai khlem U Jisu. Phi agree bad nga ïa kata? Ki wan shakhmat, ki kyllon, ki ïoh sling the Spirit haba duwai ki briew jong U Blei. Hynrei ki leit phai khlem U Jisu. Wat nga kynmaw, wat nga kynmaw ha kato ka por kaba dang wan u Ram Babu hangtei hapoh madan Ïewrynghep hangtei Fire Brigade. Da ki spah bad ki spah bad ki spah ngut ki briew ki wan shakhmat ban, ha por ba khot ban duwai ban, ki bun ki briew kiba wan. Hynrei kynmaw kato ka sngi ngi buh ban pynbaptis. Tang kumba hynriew hynñiew ngut ki wan. Shaei lut ki jah? Kato ka dei ka jingïalap kaba mynta. Hynrei ka jingïalap ka long ka ktien jong U Blei kam dei tang na bynta ka jingkyrkhu. Ka jingïalap ka long barabor ban wanlam ïa ki briew ba kin ngeit ha U Trai Jisu. Kin kylla ba mut, kin phai sha U Blei. Shim ïa ka jingbaptis, ïaid bad U Trai Jisu. Ka dei kata ka jingïalap katkum ka ktien U Blei. Ong bad nga haleluya. Haleluya. है ना? Ong sa shisien haleluya. Haleluya. सच्चा जो किताब परमेश्वर के वचन के अनुसार जो प्रचारक लोग हैं, उस प्रचारक लोगों का सेवकाई ये है, है ना, ताकि वो सीधा सीधा परमेश्वर का वचन को प्रचार करते हैं और उसके बाद में जो कहता है, इन लोगों को ये बताते हैं कि पश्चाताप कर, हाँ, यीशु मसीह के पास आने के लिए, अपने पापों से मन फिराने के लिए इस तरह से उन लोगों को सिखाते हैं। और जबकि पतरस जिस टाइम प्रचार किया था, हमने देखा कितने सारे लोग जो हैं यीशु के पास आए, बहुत सारे लोगों को पाप के बारे में एहसास हुआ। और उस समय का प्रचार और आज के समय का प्रचार, आज के समय जो लोग प्रचार करते हैं केवल, है ना, लोगों को बुलाएंगे, भीड़ का भीड़ आते हैं, उसके बाद में उनके लिए प्रेयर करते हैं। कुछ लोग कहता है चंगाई को पाकर बिना यीशु मसीह के चले जाते हैं। लेकिन सच्चा प्रचारक ये है जो यीशु मसीह के बारे में प्रचार करता है, उनको कहता है कि पापों के बारे में प्रचार करता है, वो सच्चा प्रचारक का काम है। Ki signs and miracles ki dei ban accompany ïa kane ka mean jong ka jingïalap ban pdiang ïa U Jisu, ban ïaid bad U Jisu. Hynrei kam dei ba ngin pynlong major ïa kine bad pynlong minor ban ngeit ïa U Jisu. Katkum ka ktien jong U Blei, na ka por kaba nyngkong ba U Jisu u ïalap ruh, u ong, to phin kylla kaba mut, naba ka hima ka jong U Blei ka la jan. Ki apostol ki ïalap ïa kata, Petros u ïalap ïa kata, u Paul u ïalap ïa kata, ban ki briew kin phai sha U Trai, kin phai sha U Jisu, kin pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong ki. Ka dei kata ka jingïalap. Namar kata daw, lada dei ba ka jingïalap jong ka balang mynta, haba ong ka balang ngam mut tang JC, ka long ka the body of Christ. Lada ka dei ka jingïalap jong ka balang ka long beit, ngi focus beit ha kaei kaba ka Baibl ka hikai ïa ngi, nga ngeit skhem ka pyrthei kan kylla. Hynrei bun sien ka long beit tang ha kiei kiei kiba long beit na sla. Balei ngim kwah pynthut ïano ïano ruh? Da kren baptism, balei phi ong baptism tu na jrong? Oi, tu i la thut. No. Truth is truth. The word of God is the word of God. Ba u Petros ba ki kylli, leh kumno para, u ong beit, kylla ba mut, phai sha U Blei, ngeit ha U Jisu, pdiang ïa u baptis. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Presbyter.